Haga jingale kai Premier League ka Manchester United Persia ya ka Leeds United. Haba pai sya ka jingale kai ka Leeds United kala yo bat pen ki jar neng kong tang ha ka 10 minit lengba unang to. Bat ya ka bol lai rapen bu dau Bamford. Haga minit ka ba sau peu pra ka Leeds United kala yo biang mentep ya ka gol ka ba ar lengba ka un gol bala kumba kala da warine. Wat la ka Leeds United kala tam lupa ar gol Henry ka Manchester United ka klem du Jinkerman. But day haga minit ka bahan riu peu ar lengba u Rashford ka Manchester United kala yo ban tep ya ka shigol. But ya ka bol lai rapen bu dau Dalot. But tang hadin pra minit ka Manchester United kala lah ban siu kuliang ya ki ar gol jong ka Leeds United. Kata haga minit ka bah nyau peu lengba u Sancho. Adu bukut ka jingale kai baro ar teligi tim kiane namar ar gol. Haga jingale kai round of 16 French comp apreng ka PSG Persia ya ka Marseille. Haba pai sya ka jingale kai ka Marseille kala yo pat pen ki jar nengkong lengba ka penalty haga minit balai peu. But ya ka penalty la kan jat dau Alexis Sanchez. Henry Shah ban kut ka kela step ka PSG kala la ban siu kuliang lengba u Ramos. Kata haga minit ka ba sau peu san plus R. But ya ka bol lai rapen bu dau Neymar. Bad haga kela minit ka Marseille kala yo biang ban tep ya ka gol penta lengba u Malinowski kata haga minit ka basan penyo. Bad day lengba gini ki ar gol ka Marseille kala penkut no ya ka jingyat lenti jong ka PSG haga French kom menta ka Samoy. Haga jing lekai Indian Super League apreng ka East Bengal Persia ya ka North East United. Haba pai sya ka jing lekai ka East Bengal kala yo ban pen ki jar nengkong tang haga minit ka ba shipeu lengba u Silva. Haga minit ka ba lai peu ka North East United kala la ban siu kuliang ya ka shigol jong ka East Bengal lengba u PS Gogoy. Badai tang hadin ar minit ka North East United kala yo ban tep ya ka gol pentam lengba u Madatil Subran. Bat shua ban kut ka kela step kata haga minit ka ba sau peu san plus R ka East Bengal kala yo ban siu kuliang ya ki ar gol jong ka North East United lengba u Jerwis. Haga kela mit saisin ka East Bengal kala yo biang ya ka penalty kata haga minit ka ban riu peu san. Bat ya ka penalty la kan jat biang dau Silva. Bat haga minit ka ba pra peu san ka North East United kala yo biang ban tep ya ka gol ka balai lengba u Kant. Hada ukut ka jingle kai baro ar legitim kila yo damar lai gol. Haga semi final jong ka Club World Cup ka Real Madrid Persia ya ka Al Ali. Haba pai sya ka jingle kai ka Real Madrid kala yo bat pen ki jar nengkong shwa ban kut ka kela step kata haga minit ka ba sau peu ar lengba Winnie Junior. Batang Marias dang ka kela minit ka Real Madrid kala yo biang ban tep ya ka gol ka ba ar lengba u Valverde. Bat haga minit ka ban riu peu san lengba ka penalty ka Al Ali kala yo ban tep ya ka gol ban nengkong jong ka haga ni ka jingle kai. Haga minit ka ba pra peu san ka Real Madrid kala yo ya ka penalty lengba ka jingyarap jong ka VAR. Henry u Luka Modric ula penle no ai ya ka ni ka penalty haga ba u klem la ban penrong ya ka bol. Bat day haga minit ka ba kendai peu plus R lengba u Rodrigo ka Real Madrid kala yo biang ban tep ya ka gol ka balai. Bat hadin riu minit kata haga minit ka ba kendai peu plus pra lengba u Arribas ka Real Madrid kala yo ban tep ya ka gol ka basau. Bat lengba gini ki sau gol ka Real Madrid kala Pynliem sok ya ka klub na Egypt. Bat kan ya kun final Persia ya ka klub na Saudi Arabia ka Al Hilal kaban long haka khat ar terik mencau menai.